Kajingban por hadu saubnai jongka ITD Cementation India Limited ban marmat ya Jingkieng Umïam kabla shem bakam shngain la da beteng ban Ïaid ban Ïaid ki kali he ki baket palat pot nakate Jingkieng kamdon jingsngo ki try kali ki bakwa ban penken an bat kanie lala ban ong lingba ka jingyo pdyang ki video kabla ringdor ya ka jingdon jong ki Trok aga surok na maulai sha Umïam kata hakit han maulai moyong hakamiet jong ka arpho trik no pra arajar arpulai naka jingi ka jingdon ki Trok haki de kithan kala pelong ki pajba ban ring video bat ban pha ya ka video shaka office Shillong Mail naka benta ban yo ban pensngo shaki bor ka an pakin tuklar namar halor kani ka mat boro arngut ki he district katanado ka deputy commissioner ka East Khasil spat deputy commissioner ka Riboy district kata ka khatsau tarik no pra kilabtha pa ansha tangi ki bus bat ki kaliret banyan naka Jingkieng dam bat yaki wei ki kali la hukum baki de ban Ïaid na mauring keneng lingba ka Shillong bypass bat kumjuru nalat umroy lingba ka Shillong bypass bat ban mi shamauring keneng kuman chupentem ka jingmaramat ya ka jing sator ya ka Jingkieng jong ka pung Umïam ka blas jang nado ka khalai trek no pra arjar pulai bat ka jing trei in pendam apo saubunai ha ka ba ka jinglot kan long daki klor tingka Deputy Commissioner ka Riboy district arpet upadhyaya lingba ka Kyrwoh ka bola pha ka khatsau trek no pra arjar pulai lo ong pakate ka jingmaramat kelas dang lingba ka dam rehabilitation and improvement project drip bala shimti da ka ITD Cementation India Limited bala pentep ba ka kam la pentre hapo ka dam rehabilitation but improvement and improvement project phase 2 ka bala mang hadu sausan point san pupra klor tingka hakaba khan rio point kendai pusau klor lamang gerpang na kabenta ko Umïam stage 1 hydroelectric power dam warpet upadya ula ongru ba ka jing pentre ka rehabilitation ka kentop ikilat kilinti ki bayar ka jingti jeliau shedo ka nongrim bat ka jingsam mi ka dobilat haka bat yakane ka project la bo por ban shim kumba palat saubnai ban pendep palakmi linti ba kane ka dam kan ne sa arpsan snem hadin bladep marmat yaka